Naga ejahar bala mudoi do Dr. Alok Singh, undang hikai subjek Hindi, haga North Eastern Hills University, haga arpusan terik uyayong arajar arpusan, bora syakta akti haga kinhon ki samla puli ketika university haga janmate, jongka arpusan terik uyayong arajar arpusan. Ki pulit ke East Khasi Hills District kila kemyu samla Sandy Sotun, Presiden ke Nehu Students University haga arpu praterik uyayong arajar arpusan. Kumban syukudo bu Dr. Alok ulakinno bahaga janmate jongka arpusan terik, kaladon gajing wanrung kinsan deka kinhon ki samla hakam ratri kam jong u ha ka balalam khamat do samla Sandy kum ha ka por san baji AA u Dr. Alok ha gajing ya kren berkilat pathai khubor ha ka arpusan trik ulakin no bagini samla kila kata akti bat penap yu deka kanshi na rendang ulong bakalami gajing kenno na kita ki samla ba ulale politics ya ka ba mauhi kumunong hikai pediang satia ha ke ejaharu Dr. Alok ulakam ba ulaman saw ha ki benta jong ka kli rendang bat ki kijat jong u na kajing syasyo ha kita ki samla kumban syukdo ban kalyang ki bor penyat ke skul ba Nehu kila penpau bakan don kajing tokit halor kani kajing jia keno syasyo u Dr. Alok ha ki samla pule Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.